Ki khubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi taka Frank Motors, the all-new Altros. Now with more exciting features. Superintendent of Police ka East Jingïakhih Hills District, Jakpal Singh Dhanau. Ula pentip lengba ka keruak khubor bah ka Jingïakhih ki ba ha ka jaka ba penlong ya ka public hearing ha Thangskai. Kila don haduk khandai Ngut ki Pulit ki bala Mynsaw na ka daw ka Jingsha kawang mau ha ki ba bat la register case ya kani ka Jingja ha Lumshnong Police Station. Ulaya tu bahaga jaka ba penlong nengkong ha ka pormen step ki ba kila penjot penpraya ka dara batmu penlong jelang bat kila penjulor ya ki syuki henrei ki Pulit kim sim la pendon kam da ka bor namar ba ki babun kinong ya ki dei ki kentei bat ki kena henrei dei hadien ba ki ba kila tur sasha ka jaka ka ba ar ha hall ba ki Pulit kila sedang ban kham le teng namar ba ki ba kila kawang mau ya ki